Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ka khyrdop khrong khajna jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba don ha ka shnong Majai ka la kynjah kynsan hadien ba ki nongkhrong khajna ki la phet krad tang shu ïohi ïa ka kynhun jong ki dkhot ka Hynñiewtrep Achik National Movement kiba la hiar jurip ïa kane ka khyrdop ha ka 25 tarik u Nailur 2024. Ki dkhot jong ka seng ba la lamkhmat u General Secretary jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement East Khasi Hills District, u samla Bawan Nongsiej, ka la hiar jurip ïa ki khyrdop khrong khajna ha ka shnong Majai hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki nongkhaïi ba ka jingsiew ïa ka bai khajna ka long kaba heh na man la ki khyrdop. Na ka liang jong ka seng ka la byrngem ban khang tala lada ym pyntreikam katkum ka hukum ba la pynmih da ka sorkar jylla. Kena coba ke ha undut. Ha? Em dah. Em dah tu. Cinta ni pula aspa, ban ni semester sista kau. Tep to te sim manager ngim sim teng. Oh. Mar ki manager to. Kya manager? Isi dei. Mai slip se. Bimar mai slip ra. Mai ra. Shim bai tak pisa. Ha, shim bai tak pisa. Oh. Forest te, forest te menang ai pisa ra namar ngi shu leit assignment te. Assignment. Slem. Mla patai da. Shiphang phang, shiphang plie. Tip hom, tip ra namar mane parwan ngi ruh ka khang re to ka ïu mo. Anum tribal gate. Mo. Ka khang re. Wei ham dot. Ka dan Dingjri, Sani Pulit, Forest, DMR. Sani ha Revenue. District Council, bad ne DMR. Hynrei. Nyngkong ki shim ta te. Mar. Alap siew. Siew katno, 150. 150. Te hangthie phi hap siew hangthie ruh. Em, hangthie te em donkam shuh shuh. Donkam shuh. Stop. Peng. La dep siew hangno, ha pulit, ne? Ha pulit la siew 200. Hani ha district, forest donkam siew, forest shu sign ne. Oh, District Council, District Council revenue. Council la dep siew 150. Te bad nalor kitei ki artylli ki weighbridge bad shuh shuh. Hani ka sngi la ka seng ka lap ba don sa lai tylli kita ki gate kaba don hani ba phong pisa, ngi i ba ka dei ka gate jong ka District Council bad ngi kwah ban tip bad kwah ban kylli bad long ba sngewsih ki ba nangno kine ki gate ki ïoh bor bad nangno bad mano ba ai authority kine ki gate ba phong pisa ha kine ki jaka ba ki trok. Bad kawei ruh ka long sngewsih ka long ba ngi ïoh ka jingujor na kine ki nongkhaïi ba dang sdang ban trei ïa ka kam ba ki ong ba ka jingsiew ka long kaba bun hap ban siew kylleng kylleng man ki gate ka jingïoh ka long barit. Na ka liang ka seng ruh ka pynrem jur ka sngewsih ba kum kine ngi lap ki gate ki long be-aiñ bad ki long ki gate ruh kiba ngim tip ba ka dei ka jong no ne mano ba ïoh nong. Bad na ka liang ka seng ruh ka pynrem jur bad ha katu ka por ba ngi leit ban check ki gate jong ka ba ngi i ba ka dei jong ka District Council. Ha katu ka por ba leit jong ka seng ki briew pynrem tu ruh kim don shuh ki phet noh. Mar shu i khot jong ka seng ngim tip lei ki tieng na balei ba wan trai khot jong ka seng. Ba hynrei ngi lap hangtu ngi lap sa tang ki kot bad ki copy kiba shu i hangtu ki thoh kyntiew. ba dei ki number plate jong ki kali, bad kumjuh ruh ba dei ba siew pisa jong ki number truck.